Lada U Trai nongtei cái ïing cái jingtrei cái nongtei cái long lehnoh-ei. Lada U Trai ïada ya cái nongbah cái long lehnoh-ei ya cái nongap manap phira. Cái long lehnoh-ei man fresh tom kata kata nagpinta cái jingim dan kidang step pat pan kiamin. Nawa U Trai pendap ya kita bawi kat ba kidang yu tiya. Kot kabalai ikun kilang cái jing ais ngoba. Now try kilong shisha jingkerku kun shenrang ba ubriu udan aba udak samla kilong kum ki khnam agak di unong hilet ma suk uta ubriu udan shibun kum kita ki khnam un om shadam aba uyak nu kinang shunjung aga jaka